Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi dang puson ha kine ki sngi na ka kitab Jingpynpaw, bad ngi la pyrshang ban ïohi kaei ka jingmut jong kita ki, jingmut jong ka kot khlieh bad ka hynñiew tylli ki jingpynthait. Bad ha ka jingpule mynta ka sngi ngi dang ïohsngew kumno U Trai U Blei u la tyrwa ha u Ïoannis Bakhuid ban shim ïa kata ka kot khlieh ba la plie da u Khun Langbrot, U Jisu Khrist. U Jisu Khrist u la plie ïa ka kot khlieh. U Jisu Khrist u la batai ïa ka kot khlieh. U Jisu Khrist u la pynshai ïa ngi lyngba ka ktien jong u, lyngba ka jinghikai jong u. U Jisu Khrist u tyrwa ha ngi ïa kane kot khlieh mynta. Kumba u angel U Trai u la tyrwa ïa kata kot khlieh ha u Ïoannis Bakhuid ba un dup shim bad un dup bam, bad haba u la bam, u la sngewtiang ha shyntur jong u, hynrei haba ka la rung ha ka sniewbha jong u, u la sngewpher, sngewktang. Kaei ka jingmut jong kane ka jingjia ha ka jingim jong u Ïoannis Bakhuid? Haba u la shim ïa ka kot khlieh, ka la long kaba tiang kum ka ngap, ka ktien U Blei ka ong. Ka la tiang kum ka ngap ha ka shyntur jong u. Hynrei katba u la nguid, katba u la pdiang pura hapoh, kaei kaba la jia? Ka ktien, ka kot khlieh, ka la rung hapoh jong u, ka la pynkhuid ïa kiei kiei baroh ba napoh. Ka ktien U Blei ka pynkhuid ïa ngi. Ka ktien U Blei ka pyllait lut ïa ngi na ki jingsniew, na baroh ki jinglong ba sngewktang hapoh jong ngi. Ka ktien U Blei ka don ka bor ban pynkhuid bad pynkyntang ïa baroh kiba don ka jingïeit ïa ka ktien U Trai. Bad kane ka pynshai kdar, haba ngi sdang ban pule ïa ka ktien U Trai, ngi sngewtiang hapoh. Haba ngi sdang ban sngap ïa ka jingbatai jong ka gospel, jingbatai jong ka ktien, ka pynsngewtynnad ïa ngi. Ka long kum ka ngap. Hynrei kata ka jingitynnad ka dang ïarap shuh shuh ïa ngi ban pynkhuid ïa ka jingim jong ngi. Ka pynkhuid ïa ka mynsiem jong ngi, ka pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi, ka pynkhuid ïa ka met ka phad jong ngi, bad haba ngi don kata ka jingïeit ïa ka ktien U Trai, ka dang pynkhuid, pynkhiah ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom. Bad lada ngim treh ban pdiang ïa ka ktien U Trai, lada ngim treh ban puson ïa ka ktien U Trai, lada ngim treh ban pule man ka sngi ïa ka ktien U Trai, kane ka jinglong jong ka ktien U Trai, kane ka bor jong ka ktien U Trai kan sa jngai na ngi. Ngin sa kut tang ka jingtiang jong ka ngap. Hynrei ka ktien U Trai kan ym rung hapoh jong ngi. Lehse ngi buh ïa ka Baibl ha ïing jong ngi. Ka long kaba sngewtynnad ban ong, hooid nga don Baibl ha ïing, nga buh bha ïa ka Baibl. Hynrei ka jingkylli ka dei ban long, hato nga pule ne em ïa ka ktien U Trai? Hato nga pule ne em ïa ka Baibl? Hato nga puson ne em ïa ka Baibl? Bad hato ka ïarap ne em ïa nga ban pynkhuid ïa nga? Ka ktien U Blei ka dei ban pynkhuid ïa ngi. Katba ngi dang puson bad pule ïa ka ktien U Trai, ka nang pynshlei shuh shuh ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. Ka pynkhuid ïa ngi. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. U Jisu u la ïohi ïa ki briew kiba khaïi ha ka temple. U la sngewsih. U la ïohi ïa ka jingtyngit ha ka temple. U la ïohi ïa ka jinghuri hura ha ka temple. U la ïohi ïa ki briew kiba pynkulmar ïa ka temple. U la ïohi ïa ki briew kiba pyntyngit ïa ka temple. U la ïohi ïa ki briew kiba khanglad ïa kiba wan ban mane ïa U Trai ha ka temple. U Trai u la sngewsih, u la sngewdok, bad u la kren ïa ka ktien. U la kren ïa ka ktien. U Trai uba long ka ktien, u la rung ha ka temple, bad u la beh ïa ki nongkhaïi baroh, u la beh ïa baroh kiba ki nongpynkulmar ha ka temple, bad u la pynkhuid ïa ka temple, bad u la maham ïa ki ba kim dei ban pynlong ïa ka temple kum ka krem jong ki nongtuh. Ka ktien U Trai ka la mih na ka shyntur jong U Jisu Khrist, ka long kaba pynkhuid ïa ka temple. Ka long kaba beh ïa u bymman. Ka long kaba pynkhuid ïa ka mynsiem jong ki briew. Ka long kaba pynrynti ïa ka jinglong jong ki briew. Ka temple jong ngi, temple hangne ka lah ban long ka temple jong ka jingim jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka jinglong jong ngi. Ngi donkam ban pynkhuid ïa kane ka temple bakhuid jong ngi da ka ktien kaba mih na ka shyntur jong U Blei. Ka ktien kaba la mih na ka shyntur jong U Blei ka don mynta ha ka Baibl. Haba ngi pule bad ngi puson jylliew da ka jingriewblei, kane ka ktien kan sa beh noh ïa ki nongtuh na ka jingim jong ngi, ba ngin ym pynlong ïa ka temple bakhuid jong ngi kum ka krem jong ki nongtuh. Ba kan ym kylla long ka ïew ka hat, ba kan ym kylla long ka jaka ba jakhlia, ba kan ym kylla long ka jinglong kaba khuid ha ka jingim, kaba khuid ha ka jingim jong ngi. Lyngba ka ktien ngi nang ïohmad ïa ka jinglaitluid. Lyngba ka ktien kaba ngi puson ka dang pynkhoit pynkhiah ïa ngi. Katba phi dang sngap ïa nga ha ïa kane ka jingbatai ïa ka ktien U Trai, ka nang pynkhuid ïa ka mynsiem jong phi, ka nang pynkhuid ïa ka met ka phad jong phi, ïa ka sur bad sawa jong ka ktien U Trai, ka nang pynkhuid ïa ka dkhot met jong ngi. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi pdiang pura, pdiang jingit ïa ka ktien U Trai ha ka jingim ka jong ngi, ka nang pynkhoit pynkhiah ïa ngi. Ïa kajuh ka ktien kaba U Jisu u kren ha ka por ba u don bad ki apostol ha Galilea ha Jerusalem, mynta ruh ka dang wan sha ngi lyngba ka ktien kaba ngi puson bad ngi pule. Ka ktien ka long kaba im. Ka ktien ka long kaba don bor. Ka ktien ka long kaba pynkhuid. Ka ktien ka long kaba pynlaitluid ïa ngi na ka jingsniew ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ïa kane ka jingit ha ka jingim jong ngi. Bad ngi nang ïeit ïa ka ktien U Trai kumba ngi bam ngap ha ka shyntur jong ngi, kumba haba ngi shim ïa kano kano ka dawai kaba tiang, ka shyntur jong ngi ka dang kaba tiang. Hynrei haba ka rung ha ka met ka phad jong ngi, kan kylla long kaba pynkhuid ïa ngi na ka kñiang jong ka jingpang, kumba ngi dap dih dawai. Teng teng haba ki khyllung kim sngewtynnat ban dih ïa ka dawai, ngi tip ki doktor ki propose, ki ai ïa ka dawai kaba tiang, khnang ba ki khyllung kin ym kyntait. Hynrei haba rung hapoh phad, ka beh noh ïa ka jingsniew, ka beh noh ïa ka kñiang kaba ktah ïa ka met ka phad jong ngi, kumba ngi dih ïa ka dawai kaba tiang. Ngi hap ban dih, ngi hap ban im da ka ktien U Trai. Ai ba kan nang pynkhuid ïa ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. Ai ka jingim jong ngi kan nang kaba khuid shuh shuh da ka bor jong ka ktien. Kumba U Jisu u beh ïa ki nongkhai, ïa ki nongtuh, ïa ki nonglute, ïa ki nongleh sniew na ka temple. Hai man la ka por U Trai u nang ai bor ïa ngi ban beh ïa u ksuid ba wan ban pynjot ïa ngi, ba wan ban pynshoi ïa ngi, ba wan ban ïalam ïa ngi sha ka jingawria bad ka jingbrai bad khanglad ïa ngi na kaban ïohmad ïa ka jingïeit U Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin long kiba ïeit ïa U Jisu. To ngin long kiba ïeit ïa ka ktien U Trai. To ngin long kiba pule ïa ka Baibl kaba man ka sngi ban dup im ïa ka jingim kaba pura, ka jingim bad U Jisu Khrist. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka ktien jong me, ba ngin dup don ka jingïeit palat ïa ka ktien jong me, ba ngin dup ïeit ïa ka Baibl, ba ngin dup pule ïa ka Baibl, ba ngin dup pynim ïa ka jingim jong ngi da ka ktien kaba mih na ka shyntur jong me. Ko Jisu ba ïeit, pynkhoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi, katba ngi sngap bad ngi puson ïa ka ktien jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.